Te nga kane ka kynthei. Insta ne te nga beh chaniah rat nga. Phi pun la. Nga khlem pun re. Bule kai phi ji chaniah re ïa nga. Ani bru de. Shu ka thok beh ïa nga nyngkong de. A phi pun la a. Ew nga pun re. Wat da samla nga pat eno re de. Ani moi nga thait long ni ku ne bom ne. Ene thait te long se pynsngap li te u thait long ma jong. Ngi hap pyrkhat ne namar ki khon step tat ïoh kpa a. Tane de iku re wa ja burom hap i thot wat te ki kpa online ne dom. Tane don bok ni dang choh ta kpa men chu online na step ngai chi kruk choh warat ta kpa te khon ro. Tane ja burom ka la da chait en dei men online e sa en rat la. Tan e ïa pynsngap mai re. Eh, Madu, nde u Maheh Jubang de duar la ta. Duar la? Eh. Ta te ba man me twa. Me wat ju thu re ïa ka me chibit ong bu di kai ki ham ta. Kan ta sngi ong beit ba chi di khwai do. Long di khwai do ar u marang ba long. Khut marang ba long ong chok do re la pari wana. Ta wap no u Maheh Jubang. Wap su ta jaka Pukber. Ta heh met wan buno. Ka jan u Madu tre. Chabran me di kai lam ne ke. Mas i wan sa i no wut nau. Heh pa. Ïa chong lo ne eh ap tu. Ke i lar ap dia. Eh, hai la ngam de. Men bu lai dan. Tai no hai la la ta. Hai la nam jan. Ya. Eh moi. Oi. Ani nga dang abes chapti itna chibit ki la ilar itu chatrang sen. Ki dang peit ïa ngi chutu ba ka heh la kpom ne de. Chapti re a. Tena ki ong phi ar met la hwi de. Slem no. Ni sa chapti li eh. Ki da kylli ong phi sa da ar kpoh tang ïa lem ne. Ong ne ong chi tholo sngaid kynthei sa. Sngaid de sa man hano hap sngaid ne kynthei. Lem le lem tan ei. Ong ïa phi ngi de la ïalang ar kitu ong. Khun ar sngi lai sngi ong ngin khudi kynduh na ei mynmiet. Ta da kynduh pyrmit lam ta de tang sa ïa lem no. Le lem tan ei palei ngin ïa plan ei bad ar de la ïa kynduh mynta mynmiet de. Ngi sa ïa chna kam nga ar phi bad ar de ki sa lait khilot no kitu. Ki hap en ong. Oh no. Oh, kumut sa ong ba ar met la ki ju mo. En eh ong ba sa ar met la ki ju. Long mynta di kynduh beit mynta mynmiet. Da pha khut di kynduh ro di rat beit. Di rat beit da la ar bnai lai bnai tu. Sa chu pynji beit bula heh kpoh la ki kan rat. Biang kata phi da da trim em moi rukum plan. Ta sa plan ta lait ta jok tang ki khon. Mo. Ene. Biang kata. Lait ka jok chabrai ei. Te juban ta kata na kata tong ko kynduh ta kynthei online na kata ne. Ka juk me ngo. Ne ko jila man me ka long lem no harial mo. Ta ne. Ih, sngew thait ngan nang kata sa ba sngew nang bari sa tu met wadan. Ta leh no yo. Bu do en ne a. Ta o em ino ne men khon ta sa de. Em men en ne nang di madu ar ma he ta o. Sa i wan wut ne tre de. An en apia re. Chi i kuslai ri me la pynde chak dang la madu lem te ta. Ei. Hai di no tre ne sa ko jil awan me snan ta kate online mo. Hai ta dik dik tam sim. Me chong kop kop i pynwir ya. Ta hai no ai. Dole kan hai sngew me chi slem re ta chipang la wan la. Eh me na chong. Wut wut ne. Eh to. Re nga de nga de pej bej. Ni moi nga de nga thai la kitu men sa marjan ong. Ong lor ni ki ong beit ïa nga na ka ru en para re ne. Sa tran ïa ïa nga bro de ka ju. Ïa nga nan de ki lum beit ar yung la yung se tu khana lor ni beit ïa nga ong ka pun khon ei ka en para wa re. Sa peit wa la step da la leh chichang ar phi ong. Da la ïalam ngi tu ki chynrang ong la nyong. Kin sa ïap thlep ri nang de kin sa kyndit beit. Kin sa ïap kyndit chicha. Dei re tong kyndit. Ki sa ïap duh syndon nan kitu ru lor ni nan kitu de. Tane nga ko pynïap duh noh syndon sa ïa kine ki lor ni ne. Sunan chok khon ei dat chi ma kiwei ruh chok ka ju. Tane. Oi. Nga en la ne jaka bu ong phi. Oh no. Ta phi de phi ei la. Oh, to, to, ta ma, sa wut. Ngin ap lang ne. Em ma. Ei palei, utu kpa online nga nei, u ei lar la. Liar ei ma chong noh phi mynta. Oh, liar ei. Eh, phi baroh ma sa phone noh nei tu kpa online la jong. Ma sa ino. Oh, nang chong phi ta moi. He mama. Oh, ngan da phone chwa kan, oi la i parewa. Oh no! Oi, phi ei la parei. Oh, nga ap la ne jaka kut ar phi wat. Eh, to sa ei wat hau. Ta. Oh, nga malai phi dei rei. To sa dei ri ya, haba phi la ïakynduh la jong ne. Sa dei ri ah. Ta phi ap slem la? Eh, naduh mynne la ap. Ni nga beh slem namar ka dih dih la ka mei na ni. Phi dei blom ong? Eh, nga dei blom ne, phi nyikan re. Ta nga da peit tu ha Insta ïa phi nga jinan phi jrong phi kba bru bha nga dang la sapti. La phi chit u da da. Che kba re nga phi chu jira. Te re che nga kba re nga terkan ne man nga. Ta da chu pher thai ha mobile ara chi chare mo. Pher, pher. Da chon dur teng teng dei men chon kan nan pher bha phi. Da mon ki style bha phone la. La dei ha real ki style re, da nan chi de, man mala man ka ju bek. Phi sa peit ïa nga. Sa kam phi jilem no ka ïa nga, phi sa peit haduh katne katne. Jilem no re. Ni nga chabran ïa, phi sa peit haduh katne katne, nalor nang kynduh tad kata sngi wat wa. Nalor kata ruh dei sini kong, bu ïakynduh ïa phi. Ta, u phi, sa sngat teng ïa katne katne ta kpoh phi. Phi armet la? Oho, kynthei sngat dei ta kpoh sa, bam bha sa. Shani Green. Nga beit jrong ngut sa nga, nga sa sngat wa. Chuh sa sbali kpoh nga. Ew nga nga. Ji phala bha ta kpoh phi, wei da sngat en re de lem ne. Kisen lem no ta kiwei, de en lem ne nan nga, da sngat. Phi pun la? Nga khlem pun re. Bule kai, phi ji chani are ïa nga. Haba nga ïalang tad ar phi wat eh, tad samla nga en warei. Phi ong ïalang ar nga, bong nga nang kynduh nyngkong ne sa ïalang men meno. Nang tad nyngkong kata ne ïakynduh. Bu kata ne dang ong bu ïakynduh nyngkong nang ïalang tad ar phi wat. Sa ïakynduh dam ne ju di kynduh warei sa ar phi bia wa. Cha? Eh. Oh no. Na kpoh nga heh nan da dei bu nga bam bha eh ne, ka mei ïa pah bha sa hiu. Pynbiang ka ja, pynbiang ka doh man ka sngi. Oh, ka dei se. Oh, ka dei cha palei. Oh, phi sa ñiang lian to. Mei no hane, en slej sñiuh lan to. Phi la ap slem la a? Jla mynne la. Ani sngew ai ari phi ha. Nga nga bon kam bo aya e chung ne ani en bia rei. Msei re hap sa sniang la jong nyet i masei la jong. Ta daw ne slem la. Eh, sa lia phi. Phi sa peit lia lia nga. Sngew chabran ïa snan phi da peit eh. Akha ai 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 dur a. Akha et masi a. Oh, dei rei. Ta slia ta phi sa peit nga. Nga da peit ïa phi ong, da peit po Facebook ne. Lam da peit harial ong. Mai stai phi da ji harial de phi. Da peit ntu ha profile Facebook de phi ïong bha. Sa da ji dei ong phi dongkut bha ne. La da ji harial de phi stai bha de phi leh bha. De phi ong ta heh juban. Ah, ine nga dei. Ni phi nan de phi la chui roh ne nga. Kena phi roh dan se khana swa jrong lei khmut nga ta diang da. Ta phi chu da pikrit pikrit tang ïa leh ne leh nana tan men jinan de kum riam kum bait. Te nga kane ka kynthei. Insta ne te nga beh chaniah dat ma. Ka armet la try ne. Te ka sa heh tang ta kpoh. Ngan leh kumno cha lem tu ban lait la kane. Oh no. Oh, idea. Ban lait brut ong. Ngan ong beit ko beh ong ba. Mat leh noh ko beh. Kane ka Insta ngan leh noh na kynthei men Facebook. Ngan ïa kylliang noh namar. Bad ïa kylli ri man nang tat shu ïa long paralok ïa kynduh nyngkong. Ngan leh noh ta trei te. Nga beh chaniah rat mane pejang. Ta kpoh pangaren kane. Kat kpoh masi. Eh Blom. Sa phai lia tu. Ani eh moi. Nga beh susu kpoh eh. Lem nga chuh chuh hok nong wa phi haw. Eh, ni kai. Oh no. Ngwa deri ngwa men, kynduh ar phi. U dei da tu uwei du paralok nga long nga chu i peit nong dei deri phi. Ta da dei man phi de. Ngan sa dih atu noh wa, wat ei noh ju hok. Oh, nga dang mut dei phi naduh nei. Ta sa phai ei dei beit da tu direct. Cha bran bitu wa nga bu ki met i pynpeit. Tane tari utu nan u jrong sa jiri ngwa sa ko chit. Oh, lem ta wat. Ngwa deri Blom. Ngwa nen dei u smuk sa, u ba smuk lin. Oh, ta man i khut na khei. Ta di khut wa ho. Eh. Ta man chong. Eh, la step da iya sa pynta samla lem nga ho. Eh, to, to. Da la iya, da la phi da iya na sa ong lem te paralok nga ho. Eh, to. Eh, ta di khut wa, eh, tari sa khong si bida. Eh, to. Palei. Oi. Ta phi shu da heh kpoh tang la ne. Oh no. A phi sngat a leh noh a. A phi pun la a. Ew, nga pun rei. Wat da samla wa nga pat en rei da. Da dei ba nga en samla nan nga ïakynduh rei ar phi. Haba phi wa shu tad ïa text hapoh Facebook sa. Kat de ïa ta. To wa nga sngewnan sngewnan mynshuwa me chi ne da armet ka en leh nang phi leh ne sa sngewnan. Ew, shu bakla phi rat rei. Haba nga dei ong sngaid sa. Kynthei de en rei lem ne wa. Ka khon ïa u rei ne la step. To wa ani palei. Thik poh phi ne. Ka ju ba thik sa ar tu masai chi man la jyndap bnai. Ai phi de la shu pynïadei jubor ïa nga ar tang masi da. Haba nga thaw sngaid sa. A phi chan ïa rei a ba jubor nga haba nga la pdiang sa phi nangta ba ïeit ong nga. Nga chan ïa long. Ani bru de. Shu ka thok ba jeng nga nyngkong de. Ka la armet re nang de. Nga da jingit rat sha. To te hok chip de. Som da pdiang nga ne. Sngew en kpa re a leh ne bru. Shu pdiang pliang kulmar nga. Leh leh no chan tu. Oh idea. Ngan dih khut noh ïa ko Blom kylla leh. Ngan dih ong noh ïa ko Blom hai klas mla noh. Oh, ka biang shata. Ai. Oh no. Oh no. Iban. Phi peit lia tu haba ong ïa ka samla phi peit kylla tu. Eh, nga shu tad peit kai ne ni sngew pangat sa dei chong kai ha ne. Ei palei. Nga mut ïathuh hok noh dai phi. Nga khlem dei re eh nga ba mut ïakynduh ïa phi ne. Dei tu paralok nga ne wan na tei. He? Kumno kumta ka lah ban long? Te haba utu u ei Shabraiñ re ne mynta u pha i peit nga da. Ong hana da dei phi de sa dih thuh u ju ne. Ta sa chu iri lia la jong. Te haba tu Shabraiñ bit eh ta u pha i peit chwa nga ne. Dih peit, dih khut nga haw. No le tu ko heh juban chong. Oh, tu heh sa le ïa ne. La ei cha. Ah, ko Blom Sitong. Wil ïa ta ne tu de. Ah, ap man da dih jan. Ei, ko heh, nga mut ong ong me me kawei. Se me mut ong aïa se Blom. Ei, ko heh, nga mut ong lem ne me. Nga snan nga beh ïa cheri me de kren ar te ka kynthei Insta me. Ka Ju me nga wa nga ba chai re me kren article te Facebook. Ta leh na lem no cha hai chu. Hai chu leh na me ïa ka kynthei Insta. Ta leh na wa kynthei Facebook me namar wa mai be sngew chai ka Facebook me snan. Ka piang palat me ta. Nga wa nga mut ong leh ta, in me nga mut ong leh ta. Ong leh na me te kynthei Facebook ani da pe re ngwai kren te ne. Ding ju mlin leh Insta re me ngwar sai sa chai re me. Ka ju me ngwar nga chu leh Facebook no. Ta ka mut lem no chu kliang no li re mo. Ya. Bo ban na de kliang. Nang sin ban nyngkong ba de ya lem no re mo. Ka biang ta wa. Mar ka bru chi sngi last step de da leh long lem no sa long close den ta mo. Ta ka dih me sio, ngan dih no te. Chong no kai. Ka chong na te me. Ta tu. Wai de. Ka chong sio klai ma me. Oh, ta dih nga tu. Dih no phi tu. Bu da la dep sa ya, sa chu ya kontak ba chau. Mar khon pisa nga lo ap te. Wa de me. Ong hai dep me. En slem re me te en slem me chibit u. That ne khon pisa thangan le ho. To, to. Hai ho. Hai. Hai. Palat me. To. Ni nano ta bru chibit ilar. To nga da peit tu ko bola mynta ju dei o de tu me text ar nga long chu thok trai. Long na dep dep. Nano chu chir de ilar ta diang de no. Shani Krim. Oh, pleng dei me. Ta, phi sa el ïa da kmie hane. Wat ju kmie, kmie, kmie. Me nang mut nga dei ka ïa. Me plan mo ar tu bru mynta. Ew, dei re kmie phi a plan re. Nga mut wan sa kmie phi. Wat ju kmie, kmie, kmie. Me mut nga dei ka ïa. Me shu wan kdem kjat ïa nga. Me shu lehkai ïa nga. Ew, nga khein ne ka lok ne. Wat ju lok, lok, lok. Ïang mynta. Ïang wut. Hai, hai, tu ïa kren ne, ne, de ïa kren. Ïa kren jai jai ne, lai re ne sngew suki bru. Oho, en kam re ta ïang wut. Me ïang re ngan ai pulit. Wut. No, no, no. Wat ju mare. Ngan chim song ak phone ap to. Ïa wut. Ta phi la Islam la? He. Oh, dei phi. Phi la dep ïa plan mo? Ka rukai. Ne de. Ka la syncher pap sukan de. En jakarat. La kut la ne ne. Phai ne me, ako di phai ne tu kono kondong. Kat bu phone nga, kat bu text nga, ju ïoh ra de me. Ïa thuh de ki marlok nga. Ïa tu sim kat bu ai nga me la thang la hadien me la dep khlieh. He? Me mut nga dei ka kynthei ïa nga. Me khyndiat ka ïa ka ïa nga. Khyndiat. Peit ha, kata ka dei ka last chance ong nga ïa me. Tad me la ïoh dih um soh ïa nga me mut chim chan ïa nga. Peit, ïa ne. Shani Krim. Nga la kit ïa ne. Tad em ta ong me nga duh bad ong dih skul bro. Oh no. He? Me la dih apply tu ko blam bad ar bad ar. Peit kata me la rat bia. Ar ka lok ong. Phai ne me bud. Rai kata, me wan sumar wan rai kata ïa nga. Map noh phi kmie ngan sa wan noh ne. Wat ju wan ong kmie ïa nga. Tar kum ong kmie ong me ïa nga. Su sumar doh kha im hak hak. Ïa thew chai ri phi kmie jong bakla biang ïa ri ne bro. Ngan sa wan sumar hok noh ne la kata sngai. Nga kan rei kata ong wan sumar hok tok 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 ong me. Nga kan rei kata ong sumar pap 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 ong me. Long kata ïang. Ngan leh kaba donkam. Ïang ma wut. Ïang. Ïa hetei. Balei phi sa bat liam tu ïa tu bru? Nga re nga don hok bun bat ïa na bru. Namar kata nga lap ung chicha. Namar ka rukom kai sa nwe. Nga ruh moi, nga la lap ka sabut kaba biang mynta. Te, ngin lem noh kine ruthra. Oh, ka mut kine arngut ki dei shi partner. Oh, ai, bapli. Ki kan re ba ngi long lem noh hynrei kata. Ïa shu dih kung te jrong baroh arngut ïa. Ïa ta, sa ai plan phi haw, mai trem. Ïa. Ïa. Kam u lem noh kai moi une phi. Une, sngap mo ne thung e phi une. Ni moi, mynne sa de nga da sngew chem jong eh sa sa. Naduh mynne nga ring te ka phone phi, phi sa rah re lia. Rah ne, dei biang ai men call. Ka phone a mei. Te sa kren re lia ka dei ka mei wa. Te nga snai ne da kan ong i kynduh samla ka khong ne mei nga. Kumno sa dang khong la kat phi ong la heh wa. La heh ma kna wa. Chi myndang pule de phi la sa kan ong. Hei mei. Nga donkam ong jong ong ne phi awei. Se kam phi mo donkam ong ai ka ïa nga. Mo ong ne. Peit mei, mynne chipor nga kwah shuwa ban jngen ne la phi. Phi la dei ban sa kan ong, nalor nga nga dang pule. Step nan jia da kan a mei, da kan pa nga. Sum chah warat kat ban ïa lang ar phi. Kumno kumta? Haba nga ar phi, ngi la en wa la ong ïa dei. Sa ong la mynta dei nga sa sung bang lot ïa nga. Ew mei, phi sap kan bakla re ne, nga khlem mut re ne ban noh noh ïa phi. Biang da phi la mynta, long nga de. Naduh te shisien nga la sung phla bha to ka ong im ong jong kata ne. Long phi ruh sa da pyrkhat bha, phi da leh mynta ïa nga wa. Oi. Biang ai me phone ai na kren nga. Oi, oi. Ap ngan kren nga wa leh re. Ap, ap, kren nga ne ta ka phone nga ta diang ne. Hata ap sha ngan kren phone sha. Oi, oi. Ma ai ne ne da phone ta ka mei ai ne. Chu, pisa thu re. Da ong phone ka mei ra. Glak ta snge la biang phi. Sa nong en. He, ma ap se. La biang, da ong phone amei ra phi sap kan re, nga dang mala amei bun ïa phi. Sa ïa peit kai, da man jong je ïa nga. Bad nga te long ïa ïa rat. Phak he, phuit. Me sngew la ïa samla thymmai, sa peit kai ta ka samla thymmai ong me bro. Te ne kata ka daw na palei nga sa sat bha nga ïa une. Oh, kumta mo. Une ruh kajuh sa tran ïa. Sa mo ïa thu nga phi moi. I Blom. Oi? Nga ne nga sunan, nga supher bha ka met. Sili eh? Nga sunan en la arta lai ta mynsiem. Arta lai ta mynsiem? Oh no! Tua re en la bat ksoit bat puri umra ta re su en la ïa arta lai ta mynsiem. Sili eh kai? Sen ksoit lia ne long phi wa phi la kan ong. Ta ka mut nan bong iru tymmen ka mut la sdang armet. Mynta wat ne. Shani Green. Tua rat beri phi palei kumno tu armet ntu ntu. Bah ntu ntu wat ne tringan de sa mynno. Tua ri phi di leh khlek khlek la phi awei tring ïa nga re pynkit pap re. Ban pynkit ïa nga te. Phi la pynkit ngon ïa nga. Ayo di ma. Phi men. Lia phi chaniah re. Te ban chaniah. Chu chaniah u ha ka lyer bu beh nan bu. Por lyer ïong te. Wa phi ong ma, ma di peit ta u narot ne hu. Ei palei, tawang hap di noh namar ba de en chong du wan ne da dep re ka kam ka mut ban da kan sa pa bu ïa kynduh ar phi. Tikna u pa sa sukra snon la ste. Biang ong. Biang long. Phi wa haba jem tu da dei ba jai chan. Phi wan sumar nga. Trei de nga long rei beit. Wa, don't angry me, don't worry. Slow am slowly beit. Nga long ba jai jai beit. Wat phi ka kynthei chibor se. Phi dang khlaiñ ka kata sa nga khot ar bor nan. Chi. Phi kwah pynbah kano? Wat pynbah 200 kilo ngrang la dari por bula se khong wa por. Da ïoh chataun along de. Ha. Ka dei long tua 12 bor kena. Phi dei ri ne ban kren tat ktien. Peit palei. Ong ïeit ngoi ïa phi ka mut. Sa en lap non e long. Pyrkhat ngon naduh ba ïa lang ar phi ka mut. Haduh mynta ka mut nga shu jai jai beit ka mynsiem map liang tama beit ïa phi. Nga ïeit ba sa. Ki ban meni pyrsiang nga long nga leh rei. Haduh kata nga ong long. Ki da pynshoi marok nga leh rei. Ka biang na phi da enta rei de. Phi dei rei ban ong ba tension nam tang nga. Eh sa phi sa leh khlek khlek ïoh ba dei khon nga de. Ban kan nga te. I pynkam klumar de. Chik kek nga de. Phi de klap bol beit. Ha. Lem nga phan nga ban ong da dei pynkam klumar ha. Bye. Bye. Love you. Love you more. Okay. Bye. Okay, sa nang di ah. Nga di wana. Palei ngi shu pynbeit kai phi mut don ong ban. Ngam sumar nga phi. Wat mut. Tang shu la rayung. Ngan delete ban bar phone. Ngan ai de ka flight mut ba SIM card ba phan her airplane ba SIM card. Phi mut ba ban tynjuh kai ïa ka bor u 12 bor. Wi shu pynbeit. Tad ban jem jai jai kum ka eriong ha ka por la jal er. Hynrei la nang ta te. Kat oi te. Mas i thot. Wat da ka beh da ka helicopter ti kena rep. Pynphin beh la beh nga. Sngew la trai sibet. Iti na lek. Blom. Tad ka dei kawei ka pynkynmaw phi. Phi dei re ban leh khlek khlek. Bad kynmaw phi ki ong kular ngim ta lada phi pynpra. Ne pynleh thut ne tai. Kynmaw ka yung mekha ka la ap pa phi. Oh no! Palei, wat khuslai, nga ngan long beit u rishot ba skhem tam, bad ngan long kum u prek Franchi ba sah ha u dibiar. Wat da wan eriong wat khlem rei. Ha. Khuslai rei, wan beit. No, don't worry, don't slowly, slowly. Oh no. Bye bye. Dei na ta ka daw ne moi, nga sa sat ba ngai ne. Oh, ka mut kine baroh ar ngut ki kajuh mo ong long. Kajuh li, kajuh re, kajuh ta story ra tre kan re. Kajuh tu story ta. Bung marlok re ar tolok phi sa. Marlok re ta kata sa ilar lum tang ïa tang ne ta. Te dus tat kata sngi bula mo. Eh, tat kata sngi. Dus kata sngi, kata sngi. Chi kynduh siang tei ne sa irang kat. Eh, ai daw rei. Kata la lap rok, kata dang kwah thok. Palei, ngan ong ong ai phi kawei phi leh leh rei, mynjur lum, mynjur lum rei, nbu ong ah. Ka ïa moi kata? Kata nga mut ong ïa phi, kine baroh ar ngut phamara e ka dang ka riat. 160. Leh leh rei ju phi baroh ar ngut. Nga ra nga kan rei do leh lok phi la nga de mamap na kame ha. Oh, da leh rei pha pulit. Nga ra kame mamap na ne nga malin warat nga wan sumar hok na lak tas ngai ni. Da malin a, da malin rat wa. Leh beit ka ïa ba nga ong a. Nar mane phi ong ka chong ha nga ong. Kata ka chong ha nga, phi dei ban leh kata ba ong a. Mareh 160 na, wut de. Nga mareh kan ri sa nga. De wut ïong ai pulit kine baroh ar ngut ta diang. Ya, ya wut, en kam ri bad bon ya. Ta hai, hai, ba heh chu mareh beta. Salah. Yang ne, yang. Bala ne ki kjat. Lem ne. Da la ong a. Wei ar lai mareh. Sa mareh, da pat ong nga, wat ju mareh. Wei ar lai mareh. Thait la, thait la, dang pamara sendon 560. La biang ni. Wait, wait, wait. Wait, mara. Du ar maheh juban ki sa slem tang wa. Ni nga la dep peit biang. To de nga la ju hun phi palei, nga la ju snoh nan bu la ïa lem to. Kata de nga la ju hun cha. De ri ta ju hun ji ja ja dait ji thngat u den tuat. Ta lem no ta palei phi paiñ parat ta tu lok. Nga de nga paiñ ri nan ïa nwe. Nga de nga chu ong ma ta wan pa khon. Nga baroh ka ju paiñ ri nga ro. Ni nan kine ru trai ne. Hi nga de pan smit u ri. Ta ne. Ron ru tra, ron ru tra, ron ru tra. Ron ru tra, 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 ron wut na ru tra. Oh no. Ka ru tra, ron wut, ron, ron wut ka ru tra. Madu ar u. Ma heh juban kum pliwa kia mare. Nga la rai ba ïa phi ngan ym ïeit shuh. Ki jingleh ki jong phi ba nga ïa kynduh. Oh no! Ei, ko ma heh juban. Nga ïa me ba me wan ha ïung nga khlem paiñ rei. Nga paiñ te de ka pisa 20,000 man la bnai. Lem kumta ar nga te long rei haw. Nga ruh ka juh me ko Blom. Tad ban wan ha brenda nga shah rei tang ba ka pisa 50,000 me dei ban wan pynbiang man la bnai khon. Ani, ani kmie. Ani sa chi wan da u bru trei de la ïap. Chi en pisa rei trei. Ngi ka rei. Me en pisa, me en pisa rei wa. Ngi ka rei. Ngi ka rei long me 20,000 man la bnai me wan pynbiang ha ïung. Lem kumta te. Ngin phah set along beit chi junom. Chi en pisa rei, chi wan da u bru lei. Me sa da tamai kata. Ngi dih noh. Ma, ma ba. No, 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 no.